Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ha 17 tarik u Jylliew 2025, ki pulit ki la ïoh kem ïa arngut ki nong Bangladesh ba la tip kyrteng kum ka Asha Akhtar, 25 snem ka rta, kaba na Dhaka, bad u MD Tutul, 35 snem ka rta, ba na Sapur jong ka ri Bangladesh. La ïoh kem ïa ki na National Highway 40 na ka surok Shillong Dawki, bad la kem ïa ki na ka kali kaba don ïa u registration number ML 05 AE 8719, kaba la ñiah da u Daniel Nongrum, uba dang 19 snem ka rta. Ki pulit ki la rah lang ïa u nongñiah jong kane ka kali bad sa uwei pat uba don lang ha kali, u Fernando Pyngrope, uba dang 21 snem ka rta. Kane ka long katkum ka khubor ba ki pulit ki la pyllait paidbah lyngba ka website jong ki. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.